Mentag Sngi nga sngomu biang U Blei ba yo biang yang ni ke kabu yo ke manai yo ke Ktien U Blei shapi baro yo bajus ngap daga jingat na ke Jaka ngan ai biang yang ni ke jingikai bat ke jingikai ke bangadan ban keren na ke por ngala ban ong kadai kawai na ke jingikai ki bakam dan kam namar hadian ba ngapuli ya kini ke Bible menta la dagi bun senam. But hadian mangayo iru ya ke Jubab ke Blei ya ke Jingduwai ki baman la ke por. Lagalong ha ke Nigm lagalong ha ke sam. Lagalong ha ke Sohthri la ni ha ki wepa ki brio ki ba ngasai Duwai. Kidan ki brio ki ba Duwai ki yo ke Jubab. Kidan ki brio ki ba Duwai ki klem yo ke Jubab. Kidan ki brio ki ba pan U Blei tang si sen pan. U Blei U Jubab ki kidan pat ki ba yai pan si yai pan. But iku ma U Blei u pai da dia niki. Kani kayalam ya ki brio ke Jaka ka ba jingkerman. But kayalam ru ya ki brio ke Jaka ka ba ki klumar ke jingiaroh bat ke Sohthri U Blei. Nakatagadaw, bangadon kataga jingkyrkhu ngakwa banyarap, yafigi bejus ngap. Daka banga ay kertangi ni jingkren jonga mataga Sngi. Balei Nigm Jubab, Haba Duwai. Nga ay kertangi ni jingkren jonga mataga Sngi. Balei Nigm Jubab, Haba Duwai. Kaigadaw. Naman na pipet ba na Bible, U Blei, ula na ong shy, bon sin, wat na testament ka barim, kamtam lilay, hagi gospel. U Jisu ula na ong igisanran, wang hagataga Sngi, pinumkali ay syo na nga. Ripin pan, hanga, hagakirteng dong U Jisu, kanlong ipi, wang pan, haduk mentapin pat Jupan kerteng jonga ong Jisu. Bat lana pipan ngan Jubab baga jingkman jong pi kanyo long kabadap. Fi ina pipet naga Bible U Blei ukwa igibrio bahaba ki Duwai. Ukwa bagibrio kin tip ba U Blei ude wasngo Paham Jubab igi Jingduwai. Erika jingiaroh jongi mentaga Sngi gadai. Balei ba U Blei nda haba Duwai ikumba U Blei Jubab iya ki Jingduwai ki jongfi. Fi ifin na puli na Bible ka kitab Jeremiah kalanang kabalai pulai na kadakhat ka Balai wang tukhat yang tingan paik tiyan ipi bat ngan peniru api iya ki ba kraw ki ba iya ki ba pimtip. Kani ka Jingduwai ka ba U Blei ong lupang ni. Wang khat yang ngan Jubab. Wat yang nga U Blei wang ni. Lada fi Duwai siya nga. Ngan Jubab medyo fi. Tambala na nga Jubab. Ngan pini fi ki ba kraw. Iya ki ba iya ki ba pimtip. But nga kwa mentaga Sngi ba ngan ong ifi kandiat siya bang iniyat sikman. Pet ba haba fi Duwai siya U Blei. U Blei ula Jubab. Tambando Jubab. Jubab yung Jingduwai jong pi kat bakum ke jingkwa jong pi. U Jubab yung Jingduwai kat bakum ke jingkwa ke jong Blei. Namar U Blei utip yung kabakam bahaba di kelinti kabakam kraw nakabenta jong pi. Nakatagadaw ko ni kitab Jeremiah ng Balai, Pulai, kadakot ka Balai, uang kot yang ang paik tiyan ipi, bat nang paik tiyan ang pinipi ki ba kraw, ki ba ki ba pipimtip. Kataga ni ka problem jong igibrio bandang Duwai, ni ong Blei klem Jubab, namar ba U Blei Jubab, na ki ba rit, U Jubab, na ki ba kraw, Jubab, na ki ba sok, U Jubab, na ki ba kham Jubab, na ki ba pisngaw to, reda ka ba pimtip piap wat, iya ka linti Blei ban
sngo tho kai kani try ke ba me jubab ye ke jingim ke jang na mar ki lenti ke jang blei ki kham jrong mani ki lenti jangi but dai nak ta daw piap andan ke jing start no blei ba ba pi pan no blei ba ba blei jubab u blei pen ke grau ke be fimtip u kwa e fi ba fin sngo tho kum no ban le haba blei jubab nak ta daw nga kwa nga rap e fi me na ke sngi ba kai ka mangan sekren nang ni sekmat hagini ka minute ki bang ilabo ang ni 10 minute kamat kumalay po 1 minute ni ang kren yagini ka jingi kai sekmat hagini ka par balay bahabangi duwai ni klemyo priang yaga jubab kamat kabaningkong kabang akwa ngan peni yagini ka par kabakam ongno lagwe kintin kabakam dan nongrim ngamong badai tang kini ki point ki bangawan ra mga bakadai ki badai lut ngamong badang bakidan tangkat ni hari kini ki dai ki bang sngo tho ki badan kam na khamat ki badan kam bapin chai bayo nda haba piduai pimyo priang ki jubab fiap an sngo tho ye kini ki mat lani ki point ki bangawan ra mga agini ki par kabaningkong habang iduai ngi klemyo ki jubab pet ba bayo Sngap ang anong fi. Pet ba balada fimut banwat yo blei. Haga Jingduwai. Yo pibaklawat. Ngakwap finda yo sngaw bahay kata Ktien. Pet balada fiwat yo blei. Yo pikum baklawat. Yo piwat dagi bon snam pi baklawat ngayo iya gani naga Bible naga tagadaw nga kwa ngan pini fi nakaktin ka jong try lakat tu kan ni snam mentanga sngot ho iya gani galanong bat ngan puli gani galanong nga gani gapar bapin shy kakitab sam galanong ka ba arpunyo ka jong David u David aba Duwai show Blei u ongkom ni aga dekhat ke banyaw ngan puli baga dekhat ke bafra wang tu sngaw atrai habang alinyar dalag Ktien to isen eiru yang abat to pai Ktien yang haba mela ong ngakwa fina yo bahaya ke Ktien ong u David yo Blei u ongkom ni yo Blei u ong haba mela ong me ong ayu singap mangan puli uong ayu Blei u David uong haba mela ong to wat ya ke khmat jonga kado not jonga kala ong hame ya ke khmat jong me atrai ngan wat buri ya la ke khmat nanga wat kan tat ya la shakri haga jingbitar mela julong ke jingiaroh jonga wat bread no inga lemni wat eno inga au Blei ke jingpanem jonga fi ka banga kwa ngan peni fi manag sngi kadai kani ka baningkong kani kadai ka ba khamdan kam ka bale se pim sngo tho ngakwa ngan da pen shai bahai fi kani ka par Balang yo priang ka jubab ngapo igani ka point ka baningkong ka jonga kadai pek yo ngi bakla wat yo Blei u David ang niya ba Duwai ang gani ka nang ka ba arpunyo jo ka kitab sam ka dekhat ka banyaw ka bafra u Duwai wang try nga linya ka Ktien shame but wang isen ang try and then no wang ka dekhat bafra wang haba mela ong to wat ya ka khmat jonga ka do nut jonga ka laong hame ya ka khmat jome ngan wat fi agawai ka par kat mangadang puli ngani ka dekhat nganget day men sim jong Blei ba pen chai nga but ngada kamen na ka sngi naman nga puli ngani ka dekhat nga sngaw thokum ni Mau David ndau Duwai ulenyar udah na prenga jingdan kam udah na prenga jing udah na prenga problem ke jingdan kam ke babon ke bami
Duwai show Blei on try Sngi ke jinglenyar jonga. Hanrei U Blei Ukraine U David Wang. Walet wat ye ke jingdan kam walet wat ye ke weipat. U David Wang me ong hanga bangan wat ye ke kmat jame. Namar kita try ye ke kmat jame ngan wat. Kani kan kene ke point ke banga kwa ngin ye keren baha agani ke par. Hambon na kibriyo klang hi ki bawat yo Blei. Kim juwat iya ke kmat ke jong Blei. Kiwat iya ke kti ke jong Blei. Kiwat iya ke kti. Fitip kani ke ktien ke kta ke donut jonga ke tu Sngi mga pule. Ngapan maap no Blei ngon try dan ke par mga wat tang iya ke kti ke jome. Kabamut Duwai tang bang pan na me ye ke jindan kam bamen le ai bamen pun kia bamen kyrkhu bamen pelat ne ke jing bamen Jubab ngawat tang ye ke kti try ngaklemwat ye ke kmat ke Blei man kerpat ye ba bisngap ye nga ke ni ke par pet bayo vi peleno ikai ye ke Jingduwai jomfi Banda via kynduh jingpang Duwai bet tang bo Blei pen kia. Na via kynduh jingkyrkhu Duwai tang bo Blei kyrkhu. Na via kynduh ke jingpat jingpra yang Duwai tang bo Blei pelat ye ke tu jingpat jingpra. Na via na yang ke brio ke bangap agadi ke bam ke basyate ke jing melian besneo Duwai tang bo Blei pelat no ke kon ke kti jompi na ke jing melian besneo. Dan ke balhamlang Duwai ke Duwai tang bo Blei penan kamiki ban pen sleki bo le kamba lembaga jing syukri joki ke dan ke Duwai kumta. Dan susu ke bawat yo Blei ke Duwai bo Blei sedang ban penroy ye ke yeng ke jing tray ke kam ke jam ke jing syukri Blei ban ke kwa bo Blei penroy ye ke ta. Ban ngidawat na ke Bible ban lap bo Blei kular ne em. Manilap bo Blei kular katuan ni ye gini ke bangidon kam. Maniwat bet ye ke kti ke jong Blei bo Blei unlei. But ngilong frustrated. Ngiklumar klem na bo Blei lei. Utebe doang ngalinyar hameda lagi ktien. Isan ayang atry. Handre yo snow bo Blei wang David. Naiwat ia ke eiga mga don man le ngakwa menwat iga kamat ke jonga wat ia ke presence ke jong Blei wat ia ke jingdon ringkat ke jong Blei wat yo Blei umkwapin wat iga kti jong ukwapin wat yo Blei ia ke kamat jong Blei wat yo Blei de ke donut bara finyo i Blei utip kumno ban ye sham ia ke jingdon kam jong fi Tagadaw ngasat ken korba ini ke dekat Makadan ke par ke bangarong ngawat yo Blei tang bau leyay. Nda bangamdan kamdan jam ngawat tang bau Blei kyrkhu nga. Nda bangapang ngawat tang bau Blei penkia. Ringa klemdan ke par bangan wat malaga step malaga met bangan wat ikakmat ke jong Blei. Pitip kini ke bawat ikakmat ke jong Blei kadai. Mday setia bafiwat tang bau Blei lei ai harai pi yo Blei daga donut baro. Piwan show ba pikwa ban yo i ke khmat ke jo trai ban sham ye ke jing don rekat ke jo. Ba piwan show Blei ba pikwa ban yo snow ye ke ta jing pen slap ban ke ta bar ba ke jing don rekat ba pi ban money yo Blei mday ban bon ktien tang ban chupan. Blei kwa ye brio ge chupan. Blei ukpa wat ye ge money haga min sem ba ga shisha. Ukwa ye nga ba de pimena ge Sngi bangin scout tho in ge ktien man ong try a Blei haba ma ong ye ge khmat jame ban wat try ye ge khmat jame ngan wat
Ano muat tangi kekti. Puli gini nag kitab Sam kalanang ka basis pasan ngalap ba u Blei kuren ka jo kektian na gini kitab Sam kalanang ka basis pasan ukren ka jo kektian singap kan puli nag dekat ka basaw uang tuwat piyaw try bat ya ka bar jo wat ya ka khmat jo halagasngi malagasngi naiwat ya ka jingdan kam jo fi malagasngi naiwat kay bo Blei le ik jing jafi wat ik khmat jo malagasngi it you try wat ik buram ka jo Blei wat bapinyo shong ka jing donrakat ka jo kataka ik jingmat ka bang kwa ngan kren hagni ka par banginom wat iya ka eru nasuntanat iko to Sam ka baar punyo bang iya puli mane shakmat la pin puli iya to ka khat kani ka Sam ko angkom ne ka khat ka basaw u debit abo ruai ni ka Ktien U angkom ne iya ka way ngala kirpat no try but iya ka tangan ya wat bangan yo shong ka yeng try barok isngi ka tajanga iya ka ban kmi ka jing eternal try but ban ya kli ha ka temple ka jaw mde bangan wat jingkyrkhu mde bangan wat bor mde bangan wat ike hanre tangi ka ni ka way nga kirpat but iya ka tangan ya wat o debit bangan yo shong ka yeng jaw try but bangan yo kmi ka khmat jaw but bangan ya kli ha ka temple ka jaw nakatadaw na pipuli sharum kasawan to ka khat bawang me ong try wat ika khmat jame but try ya ka khmat jaw me nganwat I Blei un kta ifi un pensay ifi ngaman manang banginumwat yano ang ginisngi nan gibri gilawat palat ya ka Jubab gilawat palat ya ki ngiklemwat ya ka baday manwat tat adu kadan ko ka par bo Blei kren hangne ka Bible haga kitab jong amas singap ngan puri yani ka kitab jong amas ngasngolungo bo Blei kren ka Ktien ka ba ba haga ni ka kitab amas kalana ka basan singap ngan puri na ka dekat ka ba saw wang ini ka Ktien na bakum ni wang try haga yeng Israel singap kren ni ki khon Israel wang towat piyanga tipinim wat yang ang Blei pinim wat yaga Bethel wat rung sa Gilgal wat late sa Beersheba na ba da shisha ka Gilgal ka naitlong maraw but ka Bethel kan no wat you try to pinim yo ba un mi no kum ka ding ka yung Joseph ban pam no but am dan ban plip yaga Bethel fi na pipuli ka ni ka Bible ukren lang ba prophet Amos on wat yang ang try tifinim wali wali ka Bethel wali wali ka Gilgal wali wat yaga Beersheba na magita kynduh no la fi wat kita findu lang bat ki u Blei u ong yo amas ong yaga jait bir Israel ong wat yang Masih sutunat ini Ktien U Blei ong wat yang Fin na fi wat yo Blei. Sige ni ka point ka badon kam abang ka kren ni ka jingikai. Figa ni ka ba ong wat yo Blei. Singap amo ngan peni fi na ni ka Ktien ka Sohthri. Nga puli iya ka kitab Jeremiah singap kalanang ka ba arpo kandai. Kadan ka ni ka dekat ka ba Blei uong aga dekat ka ba katlai. Singap uong ini ka Ktien. But pinwat yang pinsyam yang yo ito ka Ktien ang Blei lada pinwat yang pinsyam yang tang baubo ni kaway ka Nonglim lada pinwat yang daga donod baro wat yang pinsyam yang tang balada fiwat yang pinhapwat daga donod baro hangne wang wat yang naliwat naliwat ni ka Bethel fitik ka Bethel ka kren ni ka yeng jong Blei naliwat ni ka taro wat you Blei fitik na ka jing what you Blei
Vì đó cái chinh pang wat you blei. Vì đó nó preng cái chinh pat you pra wat you blei. Vì đó nó preng cái chinh pam roi wat you blei. Nai wat you know mdan brio bala ban yarap you fi. Mdan manoro bala ban yarap you cái chinh em jong aba chok fi. Ladang inang ban wat you blei. De tang you blei. Bo blei ula ban wan ra you cái jubab cái ching em chay. Terkadang kat menganang keren ni kini ke Ktien. Nakuak ngan keli fi kini ke par. Dan ki beri ke bawat yo blei tangga ke par jong ke jingiaroh. Dan ki beri ke bawat yo blei tangga ke par bagi dan apreng ke jingpang ke jingkyrkhu. Bandang ila khwain le shan ngimwat su yo blei ngiwat eki jong kini ke pertai. Badai hang tangi pai ke Jaka ke be. Nga kerpat ifim na Sngi ba fin ngap hay nga namal kani ka bang kren kadai ka bang kwa ban pini ka lenti balei bangim yo Jubab habang Duwai ka baning kong ka point jonga kadai pet yo pi baklawat yo blei namar nginumwat tangi kti nginwat ka kmat ko jong blei ya ka jing donrenkat ko jong blei ka ka jingmut ka ba blei kwa na ka jing im chingi Blei kwa pinwat yu tamba fidan kam. Subot na daw way bri wan wat if ima nakapar. Ule iit ule jan. Nrepitip yu uba wan wat if itang na mabudan kam yuri ayu nagajing im jafi. Nda ba umran kam tang khmat roman pet yafi. Nga kwa ano if kumitaw bri pinom sngal tanat. Hagajuk ru kamba ru blei ru kalong kumta. Blei kwa iki bri gibe iit yu try. Wat yaga khmat jo halak Sngi ongga kitab sam kalau nang besis pasan kan khat besau ngalapure fi mentan nagani Ktien ke Blei fi ka bang yo inang ni gadai ka bang alapure fi kitab Jeremiah kalau nang ba arbu kandai ka khat ka ba khat lai bo Blei wong pindawat yang pin syam yang tang bala da pi wat yang dakat donot jong pi baro ngine pet shusho agani ke par yagani ke jinghikai bayo fiduai pimyo priang yaga Jubab ngakwa ngan pini fi yagani ke par lingkot yagani ke point ke ba ngan keren yagani ke kelimat namar kani ke dai ke bang Shem habang Duwai abang Duwai singap ngan pule fi naga kitab Daniel agani ke par ke kitab Daniel kalanang ke besipau ngini pule nadu udkhat ke bakhat ar ter sngap man pule ke Bible ka ongkum ne anda kumta ula ong hanga tuwat syapting ko Daniel nama nadu kata ke Sngi ke beningkong ka ba malabo ya ke donot ban sngal to ban pendam melodi khmat u Blei jame las ngau ya ke Ktien jame bat na ke Bynta ki Ktien jame ngalawan. Kani ke Ktien kaba u angel. Ukraini u Daniel aba u charging it. Arpaway Sngi. U Duwai show Blei. Pan no Blei. U kurpat yo Blei. But haba u Duwai on the Bible arpaway Sngi u charging it. Pinapuri na ke Bible u ang gini Ktien. Singap ngan puri nagani ke Bible. Wang nadu kata ke Sngi ke beningkong ke malabo ila ke donot ban sngal to ban pendam ila di khmat u Blei jame. La sngaw ya ke Ktien jame. La yo sngaw ya ke Ktien jame. Kamut nadu ke Sngi ke beningkong bau Daniel uwat yo Blei ban u Duwai. Blei layo sngaw. Nrai ka Bible ka ongkum ne nrai ongu ne angel. Nrai usiem jong ke hima Persia. Ula yang ele nga arpa we Sngi. Hakmi Michael we rangba nagi bekrau. Ula wanyarap yang tinggal saang ta bat kisiem Persia. Mentang ngalawan pen sngaw ya me. Syafang kata ka banjal ki brio jome. Hagi Sngi ke bakhado. Nama ka jing ito pau kalong ya kabalaway latay. Figure nga yung problem.
mangiklam yo ke Jubab. Nganong kren jerong kene dengan suang fi kene ke par. Singanom de kren daga bakham jeleo. Ya kata ke Jingdan jong kita ke mensim baman. Ki basin syar kene ke Jaka beneng. Fi ikat kum ke Bible ke thu syai. Babo Daniel syah jingit nadu ke Sngi ke beningkong. Ya ke Jingduwai jong ul adab yo Sngo. Hari kedan ke Jingiasyllok kene ke Bynta ke basin syar ke mensim baman. Hakaba ya ke Jingduwai ke jong Daniel la dile la penslam. But u angel wan manyele. But Ktien U Blei ba wan way nagi Nonglam sipai ke bakrau. Jongki angel berketeng Michael wan manyarap lang. Ia kaban pen prai ke bor jingdum. But banwan ra ia kata ke Jubab show Daniel. Fidena kata daung an hikai kendiat igene. Kani kata ke badon kamadu kata-kata. Kabang akwa mangan pensingaw to ifin naga Bible. Syashkwar ngini puli nang naga Ktien ke Duwai. Lapin puli naga kitab map nga naga city segi Ephesus. Kejong Paul segi nang Ephesus. Kalau nang kabahenrio. Naga dekat ke Besipaw. Singap ke Bible ko ang kumne. Hagabawai no tulang ki baklanyaw try. Maraga bor ke jingklanjaw. King no ike jingking atiar ke Ktien U Blei. Bapila banyang persya ike buit hap jong saitan. Napaka jingiasyllok jingi ngakwa finyo priang kita Ktien. Napaka jingiasyllok jingi kamlong ike snamat ke do. Anda ike hima ike bor ike nong sensyal pertay jong ike jingdum. Ike jingbaman ke bakin chaman siam haki Jaka beneng. Ngihapan shiming ike atiar. Kum ki sipai ki Duwai khmat Ktien U Blei. Man yang persyak ki buat ke jong saitan. Nabaka jingiasyllok jingi kamlong ki snam ke do. Ke jingiasyllok jingi on the Bible. Kena ki hima ki bor. Ye ki nong sensyar pertay jong ki jingdum. Ye ki jing paman bakin jaman siam. Ki badana ki Jaka benang. Findangi Duwai ke Jingduwai jingi ke kiau. Bat kedan ke Jingiasyllok tma ke bajorang tai. Ban penuit ke Jingduwai jingi. Na kata daw ngakwa bapin Sngo to. Babaw Daniel ru Duwai Blei yo Sngo. Hap ban dekat daw Michael. Ban yele ikata ke Bynta. Haga bagi mensim baman ki bat adu arpoi Sngi ke Jubab. Terdaw ngakwa menagi Sngi bapin Sngo to teng ki Jingduwai jingi. Ni perkhat bo Blei klem Jubab teng ni perkhat bangim nang Duwai nang ni perkhat ba ke no eno em ngakwa ba minta ke Sngi pin tip ru bagadan kini ke jing shisha ke baga puli nang Bible pet nan peni fi ba yo don ke men simaman ka ba penuet ia ke Jingduwai jongfi ka ba yele kata ban blak ban penuet ia ke Jingduwai jongfi terdaw kani ka mga kren ang niga ba don kam. Bapin singot ho, balay ngi don kam yo, minsim bakoy. Balay ngi don kam man asyam mi ka jingkyrkhu pamut, bat man yo bor, ba lapin kaar siningi. Balay bangi day ban singot ho, ika Ktien ka Ktien U Blei, ba ika jingshisha. Balay ba ka don kam ingi bangi asyam mi ka jingking atiar. Balai bangi dan kaman dan Duwai ban teng-teng dan gepor bangi hapan dan perta haga rukom do ke Jingiasyllok tamam debo Blei kulut han rekin mau ngiasyllok persya igene ke mensim baman. Balai ngi dan kam singap ha ia ke praise and worship ke bejam. Ban ruai ke jingruai jo ke jingjob. Nama ke jingiaroh berabor ke penpra ia kini ke bor jingdum ke bele igene ke Jaka benang. Tegdan nang gibriu berkat balai tam balai ruai jam ke to ngakwa nang fi kam day setia kam day tam shirwai ban pun singo ba kam day ke performance ke bangin shule na stage ban pinitanat ke pertai am
Kani kadai kawai na ki atiar ki baklan ki bau bleu la ai bahabang ro shisha U Blei daka donut baro dagi jing tamba dagi jing sawa ketu ke jingiaroh jingi kadai ka atiar ka bapen pra ya ki bor jingdom bat ka ba plelenti baka Jingduwai ke jong ki briu ke jong u kan kiu bet U Blei bat bakan hiar ke jingkyrkhu ke jong Blei ke Jubab jong Blei kan hiar tagadaw point ke mga ai ni kadai ka badon kam Balei ngimyo Jubab habangi Duwai. Kabaning kong kadai bangi baklawat U Blei. Kabaar kabang krenang ni kadai. Pet bayo kadang kabor boman. Ki minsim jaga jingdom ki bate. Ki bapenwet ya ka Jingduwai. Fidan kaman sngoto bandan shibon ki atiar. Ki bakenca minsim. Ki bableu la ai. Hagani kalanang kaman reo. Jong ka shiti shikinong Ephesus. Kat do ngan peni gani ka point na gani ka par ngan puli nang mapin shy ngini puli gani ka par na ka kitab sam kalanang ka bashispa laipo singap ngan puli gani ka Jingduwai ka jong udebit ngalabanang gani ka Jingduwai jong udebit ngan puli na khat baning kong wang naga jingjiliw ngalakaang shame atrai Kutrai tu Sngi ke jing sawa jonga. Ai bagi skor jome gin snap bah. Ia ke jing sawa ke jing kirpat jonga. Piu David abau Duwai yang ni. Kuren ni ke sam. Udah try snap ke jing sawa jonga jing kirpat jonga. Marsendap uang ini Ktien. Lada me ku try men da kmit ho yege jingla boman a try e bala bania hanrei hame kadan ke jingmab knang bangini o shepti nyame fi inanga puli gni ke sam ngayo jingshai ka to ni tuli haba uniu nong Duwai Duwai hang ne marsendap Duwai uyo I shuai ga pop la jong Kanungan bring jafin fi Duwai pi U Blei. Kambon hi fi yo ila ga jong pop bari ga jing bakla yu ga jing tlat jong fi. But kambon sien ngi pan ma be jala ga jong pop. Maru David ru mar sindap Duwai ni ga Jingduwai. Wong try la me khmit ho ga jing la baman. Wei try bala ban yang. Rei hame ga ga jing ma. Het is te nat ik de Ktien. Rei hame try ga ga jing ma. If you let U Blei ban Duwai, pet ken mau, bo Blei, utip ye ga jing im jongfi, tang bahaba pila pediang yu Jesus Christ, pila pai U Blei, ude Blei ubala de ma baula klet ye ga jing bomban jongfi. Baru David Duwai ni ga Jingduwai ga mga kwang ani kaifi. Singap ngan puli na ga khat besan, jong ni ga samu ba shispa laipo. Onga kmilenti o try kamensiam jonga ka kmilenti. Siapa mo ini? Bat haka Ktien jong u ngakerman. Fiteng teng kmilenti ka Jubab no Blei. Dan kapal ngi Duwai ngi try ngi linyar siya ngi paan na me. Arengi klet di gani ka bau David upanan kam. Onga kmilenti o try kamensiam jonga ka kmilenti. Tang bau ang ni Ktien. De tanga ka Ktien jome ngakerman. Fi khambon sin ngi Duwai. Teng ngayo idan gibriu gibam tip yu Ktien jong Blei. Let jingiseng wan jingiseng msngot ho yu Ktien U Blei. Halaka jong ka yung mjupuli ba yu Bible. Mwat yu gilinti na U Blei kaba ubutho na Ktien ka jong try. But teng ngi Duwai ngi pindan kam baklai ka Jingduwai. Kat ado ba ngayo idan gibriu ki ba Duwai jirang ban bon Ktien bet bat ki kran ban pin bet yu Blei bat ki bon Ktien kat sabalap ndakut ki saong try yu ba day priang bat yu bam day kentai. Ngakwang anong fi what let on kumtai yu Blei.
What sin ang Bible the fill up manu ba Duwai ba ang iya ka ba day priang nga bam day sa penbait mamaya sa berat no nga bam day. Na Duwai kumta. Ang David ang ni Ktien nga kamilan tiyo try. But kamen sim jang aga kamilan tiyo try. But aga Ktien jang nga kerman. Kaya nga jingikai ka ba jirong ba? Balai ngi don kami ke Jingduwai Ktien Blei ke badai. Balai ngi kwak man I Bible study ke brio malagapar. Ngasay Sngi U Blei. Banga yo hai ke Bible study jingiang ni Shillong. Habang ilong aga Sngi Tuesday hagapar san shiteng. Ngai ke brio nadu san duna san baje kila syong kala dap ni ke Jaka. But bro ar malang yo ke brio ki kap niya ki ba angnot ban yo snow. But habang hikai bahaya ke brio ya ke Ktien ke jang Blei. Ngayo iba ke brio ki Ri-Bhoi haba ki Duwai Blei Jubab namar Balei ki snow tho ya ki Nonglum jang ke Ktien ke jang Blei. Nai kren kai yo Blei. Nai bun Ktien bed on the Bible akmat jang Blei. Nai supeleno kai ke por. Lada fi community yo try. Ngakwa bafin up halor jang ke Ktien ke jang Blei. Genoeg sana u Elijah fin puli kitab isiem ke beningkong nang ke bakat pra. U yang Dongmuloom. Banyak penyang arteli keduan. Berhadian bagi nong itu apa jong Blei bal gila Duwai bau Blei u jongki un pak lega ding hendak klemwan. Keklem jaga kamba. Bikin mau nau Elijah yang ban Duwai. Pen krek keduan. Bat nalai kepor ban Duwai. 10 mapi yang nong bakat pra. Nagad khat ke Balai pun rio. Nau Duwai klem Duwai jerong. Hendak haga bakat do uang ikini Ktien. Try Sngi Ktien bagani ka pertai kan yo tip bangalang syakri jama. Bat bangale ikini ki eki baro. Kat bakum ke Ktien ke jama. Duwai ikini ka parbo Blei un penskil tho ifi. Bevindan ke Ktien ke jam Blei. Jisu rong ke Jingduwai sau po Sngi sau po met. Setan wanya lam banileu. Hare ula job yu udah ke Ktien ke bala pensle. Kejang mensima koi. Bana budani ke Ktien dan setan ke bala ban penuit ke Jingduwai. Ngakwa mentah ke Sngi bafin yo ke Jingikai. Baga beningkong balai ngim yo priang ke Jubab. Kedau kedai bangi bakla wat ke kemat jang Blei. Kebaar balai ngiklem yo ke Jubab. Dei bagadan ke Jingiasyllok jang ke mensim paman ban penuit ke Jubab ke jang Duwai. Bat ke Balai balai ngim yo priang ke Jubab. Kedai bangi klem Duwai kat bakum ke Ktien ke jang Blei. Kemari swabakan pun yo Jisu kaong ai kan long hanga kat bakum ke Ktien ke jam. Ang akwa igatam na Sngi. Ngakwa igatam na Sngi. Bamangaban mafi habang Duwai bangin yo iga Jubab tangin wat iga kamat ke jang Blei. Ngin wat palat tangi ke jinot kam. Bat abang Duwai show Blei. Tungin tip bakadan kemensim baman ban ngin persang ban mani utrai. Ban Ri-Bhoi ban aingo ban Ri-Bhoi ke Jingduwai ke Jingjob. Ban Duwai ban penan kami ke atiar ke bau Blei ula ai. Hau bangai. Bat ke Balai. Tungin Duwai kat bakum ke Ktien ke jang Blei. Ngakmi nanti bagani ke Jingikai. Kan yarap ifi. Ban na fi Duwai. Finyo Jubab. Aga Jingim jawbi. Ngan Duwai aga ni kelemat. Kupa gani ke para Blei daga jingat ngayang nang ni. Ngasngongo imeken try. Bame ay hangay gani ke Jingshai. Batkat kum ke Ktien ke jame. Kadai yung ibanwat iga khamat jame. Iga Jingdoh rakat ke jame. Banumwat tangi ke Kti tangi ke kejat. Harebangin wat iga khamat jame. Matry a Blei kanu mensim paman ke penuit. Natry ko paman tayo Sngi pen kalan ni kata jingka dum kata kut beskam ke bele ni pen pray ka daga kerteng ke dong Jisu. Mat ni Duwai men pen ki gini ke beri ke yo Sngo bagian sedang ban Sngo to ya ke Ktien ke jame. Try nga Duwai nam tayo tu ke bawat ime.
badai ban tip ik Ktien ke jam try Jubab ik ya Blei ngakirpan men le kaba ik jingim jaki namar bagi Sohthri ik ni Nonglim Bynta ke Sngi ngai sheme ke buram kupa ngai sheme ke jingo bat ke jingiaroh ek kirteng ke donbor tam ke jong jisu Duwai amen bat amen Blei unkyrkhu fi Blei Shimon Hallelujah, you play, you Babylon. Hallelujah, our Lord the Cat is shown. Hallelujah.